Ka jingbatai ya ka poetry ki mau lenai. Abangi pule ya ka poetry ki mau lenai. Along shisha ka poetry ka ba ai mensim pat penslori ni. Namar ka penken mau ya ka jingkordor ka por step. Balada ngila man ki step. Nginlap ne yo shibun ka por ban pengkre ya lade. Man yele ya ki jing jong ka sngi pat ben be ya ka thong. Ka jingwat ya ka thong in haban leit bunsen chungai na ying na sem na ki ba ik ba thoi pat ka penkan mau ru yangi ba ka jingyai lenti kan shim por namar ngin hab ban yele shibun ki jing tenju pat bunsen hi ngin om yolat ban ya kendu ne leit phai she ying cha sem ide ban kan mau ba kat kita ki jing tenju iba ngin hab banyak kun yele marway. Ingi day bandon kamen sim ka baslor, kamen sim ka bayat sya. Pakata kecing IT jongi ya kapor, banyak kun ban yele, kan sakala long kabainong yangi, kabainong jong kecing job, kublay shibun.